Haga jing lekai Serie A ka Inter Milan ka klem la ban penlim ya ka klub badon haga Kyrdan ka baar natrai jong ka mi ye kenpon ka Sampdoria. Kane ka jing lekai kala ya khai klem yo Thep gol hadu bukun ka jing lekai. Leng ba kane ka jing ya khai ka Inter Milan kadang ne haga Kyrdan baar jong ka mi ye kenpon. Haga jing lekai La Liga ka Real Sociedad Persia ya ka Espanyol. Haba phai sya kane ka jing lekai ka Real Sociedad kalayo ban Kyrdan nengkong tang haga minit ba arpulai leng ba kubo. Bad haga kelamit kata haga minit ka basan peway ka Real Sociedad kala yo biang ban Thep ya ka gol ba ar leng ba usarlot. Bad haga minit ka ban riu pewlai leng ba ka ungol ka Real Sociedad kala yo ban Thep ya ka gol ka balai. Bad haga minit ka ban nyau pewsau leng ba udadar ka Espanyol kala yo ban Thep ya ka shigol. Bad haga minit ka ba prap nyau ubrian oliwan ulayo ban Thep ya ka gol ka ba ar nag benta ka Espanyol. Bad shwa ban kut ka jingale kai kata haga minit ka ba kandai peu plus sau uga brera player jong ka Espanyol ulayo priang ya ka red card. Leng ba kana jing job ka Real Sociedad kanang ne Kyrdan ka balai haga min ya kenpoin jong ka La Liga. Haga jingale kai English Premier League ka Liverpool Persia ka Everton. Haba phai sya kani ka jing lekai ka Liverpool kala yo ban Kyrdan nengpong lengba Muhammad Salah haga minit balai penriu. Bat ia ka bol lai rapen bu dau Nunes. Bat hadu bakut ka kelas Thep ka Liverpool kala tam da iwei lanot. Batang hadin saw minit balas dang ka kelamin kata haga minit ka ba saw kendai ka Liverpool kala yo ban Thep ya ka gol ka baar lengba Cody Gakpo. Bat ia kani ka gol penting kena lengba ka VAR. Bat kumjuru kadai ka gol ka banengkong jong Gakpo nagbenta ka Liverpool. Leng bagini ke argol ka Liverpool kala Biang ka jing job hadin South League jing lekai ka claim job. Bat kumjuru kala Kiew sya ka Kyrdan ka bakandai haka mi ye ken point jong ka Premier League bat ka tam shipon ka Chelsea ka badon haka Kyrdan ka ba shipeu.